ki khubor ka Upsc TV ka umdi basnyam bat penjaslian Rupa Premium Meghalaya. Ka Khasi Students Union kala pentep ba ka kabuk share kadang am ya kisamla khasi banyo ya ki form na kabenta ka scholarship banyo le coaching ya ka examen Upsc-Cse kani ka kabu ya baro kisamla khasi ki bathrang bat ki ba angnun ban pendep ya kani ka examen kathong jong ka Khasi Students Union ban ai da ka scholarship shaki samla khasi shinrang bat kanthai na ka benta ban pentebet yala di ha ka Union Public Service Commission Civil Service Examination kalong ban Beijing rapisa yala ki jong ki parado parasnam kum ki civil servant ki ban la ban kentiu ya ka jaj ban riu hadien bala bonsnam man ba ka jela Meghalaya kamsham la shu ban penmi ya ki civil servant na ka jela